ka sngi babha na ka bynta jong phi. Ha kane ka por ngan wan ban kren shaphang ka jingpynkhiah U Jisu ïa kiba shong ksuid. La ïathuh katkum u Mathaios ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 28 haduh kaba 34. Shaphang ki arngut kiba shong ksuid. Kine ki briew arngut kiba don hapoh Gadara ki long kiba la ïoh jingpang ksuid. Ym lah shuh ban pynjuh ïa ki ha ïing. Ym lah shuh ban teh ban khum ïa ki. Bad kumta ki la pthat noh wat ïa u kynjrinar. Ka jingim jong ki baroh ka dei ha jingtep. Bad ki long kiba runar eh. Bad ym don shuh ba lah ïa ka ban synshar ïa ki. Bad kumta ka jingim jong ki la synshar da u ksuid, ha kaba ki la im ym shuh ha ïing briew, hynrei ha lum jingtep. Kynsan kynsan haba U Jisu u ïaid nangta, ki la wan sha U Jisu bad ki la kren ha U Jisu da kaba ong, me la wan shane mynshuwa ka aïom ban pynkordit ïa ngi. Ki la don ka jingsheptieng kaba khraw ïa U Jisu. Kiei ki dei kiba sheptieng? Ki dei ki ksuid kiba don ha kine ki briew. Bad uwei na kita uba ki ksuid ki la shong haduh 2000 ngut ki ksuid. Ki la kyrpad ïa U Jisu ba kin mih noh nangta bad ba kin leit sha ki sniang. Kumta U Jisu u la beh noh ïa ki. Haba u la kylli, phi dei kiei? Ki ong, ngi dei u paidbah. Ba U Jisu u la beh noh, ki la mih na uta u briew bad ki la leit sha kita ki sniang. Bad la tip ba ki long 2000 namar 2000 tylli ki sniang kiba don hangta kiba bam phlang, kiba la sharai da kita ki briew hangta. Ki ksuid ki la rung ha kita ki sniang, bad ki sniang ki la mareh bad ki la noh sha riat bad sha ka duriaw. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne ka long ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa kiba pang ksuid. U Jisu u lah ban pynkhiah ïa kita kiba u ksuid u la synshar ïa ki, u la control ïa ki. Bad kita kiba don ha ka jingshah synshar ki ksuid, bym lah shuh ban pynjuh, kiba ju khie bhur, kiba ju khie ring, kiba ju mih na ïing shabar, kibym sngewthuh shuh ban ïakren, kiba shu shong ha lum jingtep, kiba la ot tukri tukra ïa lade, kiba la pynjot noh ïa lade, bad kiba la synshar ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki da ki ksuid, bad kibym don shuh ka jingsngewthuh para briew, bad ban riam ban beit, lane ban sum ban sait, lane ban im kumba dei ban im. Hynrei U Jisu u lah ban pynkhiah ïa kiba kum kita. Ka khubor ha kane ka por ka long, wan ban ngeit ha U Jisu Khrist, naba kiba pang ksuid bad kiba shitom kin ïoh ïa ka jingpyllait. Ïoh dei ma phi kiba ïohsngew, kiba ha ïing ha sem phi don ki briew kiba kum kine, lane kiba paralok parajor kiba phi sngewthuh ba phi tip ba don kiba pang kum kine. Wan sha U Jisu, wan sha ka jingduwai. Ngi don ruh ban duwai na ka bynta jong phi ha ka kyrteng U Jisu. Phi lah ruh ban ngeit ïa U Jisu ha ki jaka kaba phi don. Namar U Jisu u la wan ban pynjot noh ïa ki kam ki jong u Soitan. Bad ïa baroh ki buit jong u Soitan, ki bor jong ka jingdum, lah ban pynjot noh ïa ki jingleh donbor jong u, kiba ktah ïa ka khlieh, kiba ktah ïa ka met, kiba ktah ïa ka jingsngewthuh briew, kiba wanrah ïa ki jingpang kiba laiphew jait, ha ka kyrteng U Jisu, baroh ki bor jong u Soitan kin long ba la pynduh pyndam noh. Ngi dumok ka kyrteng ka jong U Jisu, baroh ki jingpang kiba trei u Soitan la weng noh shisyndon. Namar ka Baibl ka ong u Soitan wan ban tuh, pynjot, ban pynïap, hynrei U Jisu wan ai ban ai ka jingim kaba kyrhai. Kumta ngeit mynta, pdiang ïa ka jingpynkhiah, pdiang ïa ka jingpyllait, pdiang ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jaka kaba phi don. Kano kano ka jingpang kaba don ha ka met jong phi, kam dei ka mon U Blei ba phin pang. Wan sha U Jisu, pdiang jingpynkhiah, long ba la laitluid ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Amen and amen.